Kipai ba nong shong shnong jong ka themri Bhoi ki mi Ryntih ban pendap elaka kam kum ki nong shong shnong ki papura jong kari Khuborjylla da ka baya shimenta ha ka election ban jet nong mi khmat chaka KHADC ha ki polling station babher jong santli constituency hari Bhoi. Hakani kesngi la sakhi bagi pai pa kilami na dudang step ban yeng haulan ban abru e kapali jengki ban yok ban tap ki vote. Hadu bala penmi ekani ke Khubor ke kai pot bala yok ban lum hadin bala sange ke Jingthep vote ke Jingwan poi ke nong tap vote habaro santli ki constituency ke long ke jirang constituency ke poi arphojar khendai pun riungun kata ke long sanpui 0.0% ke nong tap vote hanong po constituency ke poi arphojar nyaus pa khan riungun sanpusan point khendai pu %. Hamauti constituency ke poi arpui hajar rius pa nyau pu arngut sanpun riu 0.9%. Koumsning constituency kapoi arphojar nrispa nriu phongut kinong tap vote sanpusau 0.1% but ha umroi constituency kinong tap vote kipoi arpulai hajar sauspa arpunyaungut nriu punyau 0.2%. Haka jingkhen kulum barok kinong tap vote akisantli ki constituency kipoi shilak nriu hajar sanspa nyiu puingut kipai pa ha kaba kalakot tang sanpun riu 0.2%. Ban wan tiap vote mentah de kum kim Samla de ada ban wan tiap vote mentah kwa ban mi kinong mi kemat kita pada kita kli ya kerja beliau pada ka Malaysia District Council kinong mi kemat kita kli bilang dia kerja kita kli la bata ka ri kerja ka kamram bangaladep banthep yang kata kebut jonga ban IT ha kita kinong yalam ki ban salong kinong job tengah khmi lenti ba kita kinong yalam jongi ki ba job hakane ka competency jongi hapo jongane ka area umsning nga khmi lenti ba kilong sisya utau so jom kajing ya trilang haparo kikam kijam ban pej ban khmi ya uduk usuk ya kayeng kasem jongno kabangat hakata kacing ka bakrau te tang kita hi ngadon ban ai kuplay kelum lang ya paro ki candidate ki belayang hakane kasngi ka bakhadu menta bangilala ban pendep la jong ka kamra kuplay sipun.